Namar ka jing bitar halor ka jing penslem jong ka office u deputy commissioner ka Riau district bansiu ya ka bai kali jong ki nongnya kali kamai ka ba ka ne ka office kala padon kami ki nudu ka por covid bat ka duty election ki nongnya kali kamai kala penyang da ka wei ka sumo ha ka jika penyang kali jong deputy commissioner ka district kum gedak jong jing persa halor ka ne ka jing kuman jong sarkar bansiu ya ka te bisa ka bade ka hok jok ki ban yo ya la ka jong ka bai nong Kayo hari yang hiliran sa.